Ki pulit ka West Jaintia Hills ha ka 3 tarik Lber ki la pynmih da ka jingpynbna pyrshah ïa u Lambun Sungoh, 52 snem ka rta, namar ka jingphet rieh na ka jingshah pynngat ha ka special POCSO case. U Superintendent of Police u Jagpal Singh Dhanau lyngba u kyrwoh u la ong ba kane ka jingpynbna ka long katkum ka hukum kaba la pynmih ha ka 17 tarik u Rymphang da ka Special Judge POCSO Jowai, ha kaba la bthah ïa u Lambun Sungoh ba u dei ban mih ha khmat ka ïing kashari ban ai jubab halor ki jingshah kynnoh. Ki pulit ki la buh ruh ka jingkyrpad ïa ki paidbah kiba don jingtip ha kaba ïadei bad une u briew ba kin pyntip mardor sha ki police station ba hajan ne da kaba phone ha ka PCR Jowai 9774065467. Ka hukum ka la bthah ba dei ban ai ïa ka jingpyntip sha ki paidbah khnang ba une uba shah kynnoh leh kam sniew yn ïoh ïa ka jingtip bad la bthah ba un wan ban aiti noh ïa lade.